Ha ka jingïalehkai third round jong ka EFL Cup, ka Manchester United pyrshah ïa ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ym don kino kino ki tim kiba lah ban pynkhih jar, bad dei ha ka kylla miet kata ka minit kaba 48, lyngba u Watkins, ka Aston Villa ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong. Bad ïa ka bol la pynbuh da u Ramsey. Bad tang hadien 1 minit ka Manchester United ka la siew kylliang ïa shi gol jong ka Aston Villa lyngba u Martial. Bad ïa ka bol la pynbuh da u Fernandes. Ha ka minit kaba 61 ka Aston Villa ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba ka own goal. Kumba ka la thep da u defense jong ka Manchester United u Dalot. Bad dei hadien 6 minit ka Manchester United ka la lah ban thep ïa ka gol pynïakhaid jong ka Aston Villa lyngba u Rashford. Ha ka minit kaba 78 u Fernandes u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai na ka bynta ka Manchester United. Bad ïa ka bol la pynbuh da u Garnacho. Bad shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 1, ka Manchester United ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw ka jong ka lyngba u McTominay. Bad ïa ka bol la pynbuh biang da u Garnacho. Lyngba kine ki saw gol ka Manchester United ka la lah ban pynlem ïa ka Aston Villa da 4 la ka 2. Hadien ba ka Aston Villa ka la lah ban pynlem ïa ka Manchester United ha ka Premier League da 3 la ka 1. Ha ka jingïalehkai Serie A, ka Verona pyrshah ïa ka Juventus. Ha kane ka jingïalehkai ym don kino kino ki tim kiba lah ban pynkhih jar ha ka kylla step, bad dei ha ka kylla miet ka Juventus ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong kata ha ka minit kaba 60 lyngba u Kean, bad ïa ka bol la pynbuh da u Rabiot. Bad shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 2, u Sandro la ïoh ïa ka red card hadien ba u la kum pynkyllon ïa u player jong ka Verona hajan jong ka penalty box. Bad lyngba kane ka jingjop, ka Juventus ka la ïoh ban khur 3 point na kane ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai ka Inter Milan pyrshah ïa ka Bologna. Ha kane ka jingïalehkai ka Bologna ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 22 ba u Lykogiannis. Bad ïa ka bol la pynbuh da u Orsolini. Bad tang hadien 4 minit kata ha ka minit kaba 26, ka Inter Milan ka la lah ban pynphai kylla ïa ka shi gol jong ka Bologna lyngba u Sesko. Ha ka minit kaba 36 ka Inter Milan ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar ka jong ka lyngba u Diamaro. Bad ha ka minit kaba 42 ka Inter Milan ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai ka jong ka lyngba u Martinez. Bad ïa ka bol la pynbuh da u Calhanoglu. Ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 48, ka Inter Milan ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw ka jong ka lyngba u Dimarco, bad ïa ka bol la pynbuh da u Barella. Ha ka minit kaba 59 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Calhanoglu, ka Inter Milan ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba san ka jong ka. Ha ka minit kaba 76 ka Inter Milan ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba hynriew ka jong ka lyngba u Gosens. Haba kut kane ka jingïalehkai ka Inter Milan ka la lah ban pynlem ïa ka Bologna da 6 la ka 1.